Ka jimbam lum ya kenyut na sorjuai hadu menta kalawan ra ke jinge ka bakrau kinong song snong hadu kinong siu nong tra ki khana skol baktaru hadu kle kawan ki kali kani ka kam kalapoi ban sha tuklar ha ka meglia high court ka walpan mi hukum ba ka janjahil satumas district council bat juai municipal board ban lum ya kati kenyut handai hadu menta kam dan kanu ke jimuntoy namar kim yo ya ka jaka ban brenyut ke babiang paka UMLA ke juai ke sonsi uba welat miki shela dak papan pa bau dang yede ban wengi ke jinge nak daw ke nyut sor juai ulu ong ba wat hadien ba kitra jaka kila ko ngu ban a jaka the nyut re mi pat ki ken hun ba per ban persa ulu ong ba ke jing mu jong u hi ka long ban weng shi sin weng no ya kani ke jinge bat ki don saw hadu sangtli ki jaka ki bla sim jing itu ban pen kala ya ki shaki jaka the nyut dak papan pa ban adu ban shwa ki don be tang kita ki jingle ban weng shi por ya ka te ke jinge ulu ong ba ka sarkar jilla ba menta kalong ka bakloi ban baitingka ban sinai ka jaka the ka babiang paka na dong sadong om kum mashu the ni berpathari kinyun baik ngate nomor ka high court ka dei ka hadin bangi mo ka kalong ba ya ki pai ba ga ya tu nomor ka ki lek ki sinjuk jong kerong ba sno ngate ngana kum MLA ngana do from day one hi ngala persang hi nomor ngakwa ban ra ya ka permanent solution tementah ka high court ka order iki ban le ya temporary mo ya temporary solution te wat mentaru namar la shai ke de second hearing te tharai na kaliam jong kitu kisenjuk rang pa snong kila yu hi te ke na kaliam namar ki hap reply hi la shai te ya kata te kila ya pangkre hi tang na kaliam jong ngata ngarang ya continue hi ban wat ya ketu ka jaka mud ban finalize ya ketu ka jaka ka bangila mud ban long permanent tengi we are on it pat mentah ngila ya la identify kum basausan teli ki jaka pada hajo ko por ngidang ya persang hiban ya convince ya kitu ki try jaka pada kitu ki stakeholder namar kum mengitip namar la nado kini ki por bala de ngila yo ki jaka tambat anda ki try jaka kila agree te mi kini ki sang bahalang ki mi kini ki mau ki organization hair te kum ta tertem nak ilaka nak kini nak kita te kata ka de ke problem jong ni te actually te hado mentaro ngidang persang pat ban solve one by one ngidang persang ban tackle by direct but kitu ki stakeholder the process is still on the tamba kumta ya ka temporary solution ro nginang persang hi nginang ya discuss hibat ka district council ka ba hangtai ka namar ka district council lo ka dai ka way na ka ba kidon ki yeu ka ki nyut jong piru ka mi hanto nginang ya discuss bat ki namar ka district council ka thamdon ya ki jaka te wat kata ro hadin ba ka district council kala ai ka jaka ro tamba don ba ki katu kan ni they we are trying to tackle ya kita ro menta one by one so hopefully namar kum kini kita campat pisang tho hi mo namar umdai ka isu ka berang thamai wat hapo jowai ro kum mangalai sai tho lu por ibu mansua the municipal kala don almost for 27 years te ini ki jingjia kila jia ina do mansua hi tangba ki should resolve by temporarily she function but I don't know what is the problem tamba hado menta ngapat ngasung tenat nomor balai naliam jong ke government naliam jong ke department go ka ong yang isatay ba you go ahead in identifying the land will provide you fund for buying the land or set up the plan for everything tamba kipai ba ki de masung thu ba hap yo supaya ka jaka tengah haga jo ke por ngan request ka je kipai ba sku ba panya corporate nomor kane bon sen hi ki briu po jantia jong ni menta ki lai sing thu ba kana kisim ba ya kene ke jabo ba mi nang thai ke dai ke jong kinong joai tambat in actually ke dai ko mi na yo ka ba maki hi ki wan song yo le ne wan the le ne kum ta ka ter ka ba mi na baro hi kinong song snong jong khridom jan ti dengan sim ngan request le ya ki ba sing ba ban ya corporate namar kane ke long ko it's very serious issue kum ba nga do manema nila persya namar all of kini por bala lejo kidon ki jaka ki ong hoi pilawan tambangi kwa ban tip ke kan ni kumno pintri kumno ki yu nila persang ma ngakum yu ngala convince kini ki ayu nang tangala wan ngala ong nan liang department bikin le yagi niki awareness program ban pan i kumno bangin hadin bat ngakwa ban persngau ki pai ba kamdai shu ba kum ki por man suwa kani kamdai shu tangka landfill nani ka dumping site kani ka dai ka sanitary landfill site ka ba ngin sa segregate ngin treat according to the scientific way tangba phihap ailat yang ni ban set up shwai ki plan ki machineries kum takin te nga assure pai ba from our side ngan ong ki ban nakaliang government kalong committed ban provide yang ka fund ka por man shwa lai ki ho ki don ka jaka bon ka jaka tang pangim don ka fund ban set up ya kita ki you all bro sikata tang mementa ka government is so committed kalau ong yang ni don't worry about the fund let check man
tambah sang kata dengan appeal ya baik ba kuma mentarungi dengan persyang hiban deal ya kini ki stakeholder one by one whether kini ki organize kini ki NGOs ne ladai kini ki seng samla ne kini ki dorbar snong ne lane jong ilaka ne nidang persyang tambah pidai ban seng tu ba kadai ki is a very sensitive issue along very you but hajo kapor dan kiba mok kiba long spread ya kini ki Europe ba lai don kiba sim politically Europe unta terter ko problem mentah kemdai ke jaka mud mdai ya ki briu ki ban tarwa jaka namar we have started the process nga kapor banungkong hadin bangla mi itu ko problem ngila invite ya ke tender ya kino kiba amud ya kini ki ayu bakin interested party ban propose ya ke jaka tingila yo almost 16 party kata kamu baki briu ki they are coming forward ki individually but the thing is the problem kalong ba bat ki pai ba namar ka jaka mentaro ki briu ki shaiban benyangi non teng last time don ki briu ki bala one I one tarwai ni yakini ki lan ayo kini ki coal mine abandon coal mine tingila stangro ban bread hang tu tadi nang tu ki pai ba kin ki yawan nang ta ki persya ki ayu temut kata kin mut ka ki pai ba ki debat sing tu piang ni namar ka jaka hi bon ki be tarwa tak ketu ka jaka last time mingila e public hearing belum one of the best namar kala jengai na ki snong kala jengai na ki wa according ki guidelines ngila follow ki guidelines ya it's very kabyang ba ka jaka ngila sim 100 acres actually ban sedap ya ka plan we don't need that much tang ba kataru ngila sim 100 acres kenang ban ong bela don wat kataru kenang ban nom kata ya ki surrounding ngila sim 100 acres tambah kataru ki pai ba ki dak persen te kataken ke dei ko big problem te nakan ka yu jong pingan appeal ki pai ba mo sio ba ya trelang namar kani kam dei shu ke issue tang jong dei jong borolang te nga appeal ke nya ki pas ba wat nom kumta ken wat nom sio tho bakla wat nom sngap tang ye ki tu ki briu ki ba shushong sharot surok mo sio ba ban lada pidon kam ban tip ya ka bakham ban ya ayu ni long ready ban wan hasnong jong pi rengkat ban ai ke awareness ban le kino ki ban jubab ya kino ki jingkeli jong pi dia kata te pe nga kum nong mi khmat nga klem ayu ya kita ngamut nga namar kum ki ke kamram jong ki ke ban keren ngapat nga kum nong mi khmat nga sen bangalai simti nga haban sim ya ke responsibility kum nong mi khmat te nga tangkata nga nong ba nakaliang jong ke government we are committed nila persyang everything kibriu kila yoi they have seen kila persyang tang mementa kum nong mi khmat dan ngamla man sulit bread da kabor seno ya kene ka nyut ngahaban hanamar ni haban ya rangkat ke mo da kanu da ka jingnya sengau tho tementa kitu ki hoi kidan kita tamanga ngangam ju kham ayu kita namar ngasengau tho kum no hikmat ka dei ka responsibility jonga my main ka thong hi jonga kalong ka me ni kum no ban sol ya ka te issue